kaken hun ki rang ba kamigalia senior citizen forum kalakan tu ki office treka ma nong ba shlong bakin ai ka jing phai khmat ka ba kham kerpang se ki nongshong shnong ki bal kham he karta haba ki wan donkam haba kran ha kilap thai khobor hadin ka jingwani kandu ikbor penyai ka shlong gpo uba harman nongrum president ulong ba kala danru ka jing kran bat ki bor penyai pati lang patchen on sabu ik sain bud nak banta kibrio bla yaurta laidon lang hakni ka jingle ikandu do ba khrau bok lang ba seu moi secretary lembat ki pat ki khon Ilayo bania kren badi bat bania fliu jengmut ha kano kadur ba ngila band penbiang penbed ya karukom ai ya gani ka jing syakri ya kipat ba bahkan long ka ba I tenat bat ka ba state bat ka ba ihon te khamtam Iwan ka benta ka interest jong kini ki senior citizens. Namar ngiyadon hangi shikan hon ngide ki member jong ka Meghalaya Senior Citizens Forum. Te halor ka ni ka rensan ka bangidon te ngilawan bani kendo ya keyboard jo ki ba page ya kani ka Indian Post Office ba kumno kide ban kitkhia but ban ai ka special attention khamtam ye ki senior citizens ki bala he karta haba ki one donkam hagani ka office na ka banta kano ka jing donkam ka chongki te ka jing yakren but I Mrs Majumdar kalong ka ba seiso but ila a yangi ka jingkular but ka assurance ba inle ye ka ba donkam ha ka ba in display ya ka signboard hang ne ha po kani ka chaka trekam ka chongki na ka banta ba ki senior citizens ki bawan ha kani ka chaka kitang shi ya ka signboard kin sngau tanat but kin sngau tho ba kabor ba pnya ha kani ka office ki nyau kerpang but ki attend ya ka problem ka jong ki senior citizens hakapor ka ba biang transport ni ka kham donkam nomor ba haki bos ki de ban ai ki de ban tho hi ya ki haki seat ya ki senior citizen separate seat na ka banta ki senior citizen kata kalong ka ba ni don ka thong ka ba in pendap hakani ka tayo baros tayo ni ba kadi kalong tang ka jing stang ka jongi ba demba jo kani ka tayo ngin persagi ban la ban poi si ki jaka kiba kham ye dei bat ki senior citizen kiba kongsan kalong ba ngi ba bun ki senior citizen kitu ye ka job ki te hadian ba kila la poi ha ka kerta ka ba yaw ka job ki te bun sin kitu no ye kita ki hok ki job ki ndan ba pe ndan ba kren na ka banta ka job ki te namar kata ka daw ngi kum ka Meghalaya State Senior Citizen Forum yang hang kalong banya saj banya keren ya ki hok ki jong ki senior citizen nomor kumba kalong mentahi wat kala sarkar India hi kala ai ka special attention na ka banta bat bun ki scheme ngai tangka ni ka special attention dei bun ki scheme na ka banta ki senior citizen te nomor kata ka daw bun kim tip dan dai lengba jong ka ni ka forum ka bangidon yang persang ya ka ban ya thu pentip ba par khoi kitu ki bala kot chaka senior citizen kin di ban yo ya ka hok ka jongki